Ka Hynñiewtrep National Youth Front East Khasi Hills mynta ka sngi ka 15 tarik u Lber ka la leit ban pan jingshai na u Commissioner jong ka tnat Transport halor ki 40 tylli ki post kiba lait kiba kynthup naduh ka Enforcement Inspector bad Enforcement Checker kiba la shu thep kam hapoh katei ka post khlem da pyllait ïa kano kano ka advertisement. Haba kren sha ki lad pathai khubor, na ka liang u Assistant Secretary jong ka seng, u samla Tillibor Swer, u la ong ba ha ka jingshisha ka seng ka thmu ban ïakynduh ïa u Commissioner jong ka tnat Transport, hynrei namar ba um don, la shu ïoh ban ïakynduh ïa uwei na ki officer jong ka tnat ban kylli halor ka jingpyllait advertisement halor ki 40 tylli ki post kiba lait, kiba kynthup ïa 10 tylli ki post Enforcement Inspector bad 30 tylli ki post Enforcement Checker kiba la shu pynrung ïa ki briew khlem don kano kano ka advertisement. U la ong ba na ka liang ka seng ka dap da ka jingsngewkhia halor ka rukom leh jong ka sorkar, khamtam ha kaba ïadei bad kane ka mat, namar ka dei ka bynta kaba kongsan ki samla. Na ka liang ka HNYF ka la maham jur ïa ki tnat sorkar bapher bapher ba kim dei ban lehkai bad ka lawei ki samla, namar ka ktah ïa ka wad kam wad jam jong ki samla. U la ong ruh ban shu thep ha kano kano ka post da ki briew ka wanrah jingeh ïa kiwei pat, khamtam kiba wan na ki longïing kiba duk, kiba ki kmie ki kpa ki trei shitom ban pynlut na bynta la ki khun. Mynta sngi hangne ban kylli ha kaba ïadei bad ka shithi kaba ngi la phah mynha kane. Mynha ka 11 tarik ngi la phah ïa ka shithi ba ngi la ïohi ka notification na ka poh ka Transport Department ba ka la thep ïa kita ki 10 ngut ki inspector enforcement bad ïa ki enforcement checkers khlem kano kano ka notification. La shu thep beit ïa ki briew kiba ki mon ma ki. Te ngi na ka liang ka seng ngi pyrshah beit ïa kane ba phin shu thep ïa ki briew la jong khlem kano kano ka advertisement, khlem kano kano ka jingpynbna. Ngim sngew ïahap namar ngi dei ki nongshong shnong jong kane ka jylla. Baroh ngi dei ban don bynta lang kane. Namar ki don ki khynnah jong ngi kiba la biang ïa ka jingpule puthi, ki la don ïa ka qualification kaba biang. Te na ka liang ka seng jong ngi ngi sngew ba ki khynnah jong ngi kim dei ban shah ïeh beiñ ban pynlehkai ma ki ïa ka lawei ka jong ki. Namar ki kmie ki kpa ki khlem pynlut kai ïa ka umsyep ka jong ki ban pynnang pynstad ïa ki khun. Pynlut ba khnang ba ka lawei ka jong ki kan bha. Te lada ka department kam lah ban ai ïa ka notification ba biang ban ïoh ïa thep kam lang kine ki khynnah. Phi mut ba tang ba dei na ka ïing ki briew kaba duk ba suk ki hap ban shu bylla beit mo. Ki don ka hok namar ki la don ïa ka jingpule puthi, ki dei ban don ka hok ruh ban ïoh kam. Te lada phi pyllait salonsar te ki briew kiba biang ki lah ban ïoh ïa kane ka kam. Ngi la ïohi ruh ba mynta ba kane ka sorkar MDA 2 ka ïaleh ban pynmih ïa ki kam ki lad ki kam ki jam. Balei ïa kiwei kiwei lah ban ai ïa ki advertisement? Balei ha kane ngi tip ba ka dei ka contractual basis. Bad ngi tip ba ka dei ka contractual basis, ha jingshisha ka dei ban pyllait la ka long ka contractual ne la ka long ka permanent post ne, phi dei ban pyllait katkum ki kyndon. Phin shu ïaleh beit kumne ban ïa thep kam ïa ki briew la jong. Ngi te na ka liang ka jong ngi ka seng ngin pynthait, ngin ïatur beit shakhmat ba lada ngi lap ngin ym ailad bad ngin ïaleh beit ban pynduh jait ïa kane ka rukom thep kam thep jam ïa ki bahaïing bahasem ne ïa kiba sngew ïa ïeit ïa jan na ka liang jong kine ki briew kiba don ha ka bor. Hi ka post ka long ha kaba ïadei bad 10 tylli ki inspector, enforcement inspector bad 10 tylli ki post jong ki enforcement checker. Jong ngi hi ka seng nga tharai ba u minister ba dei peit ïa ka transport u dei ban shim ka jingkitkhia bha ha kane ka kam. Namar ban shu long beit kumne te ngi ruh ngim sngew ïahap. Namar shisien ba phi la ïoh bat kum uta u minister ba dei peit ïa ka transport te phi hap ban nang bha, phi hap ban pyrkhat namar ïa phi la jied khnang hangto hajrong na bynta ka jong ngi u paidbah, ym na bynta ki bahaïing bahasem la jong. Te lada u minister ba dei peit ïa ka department, ïa ka transport department, u dei ban shim ïa ka jingbahkhlieh bad u hap ban weng sha mardor ïa kito ki briew kiba la shu thep hangto, ai da ka advertisement kaba biang khnang ba baroh ki khun samla jong ngi kin ïoh ban ïa don bynta lang ha kane ka kam. Mynta ka sngi ha ka jingwan jong ngi hangne naduh u commissioner ruh um don, u secretary ruh um don. Te ngi la ïakynduh ïa u OSD, na ka liang u OSD ong ba kane kam dei shuh ha ka jingpeit ka jong nga. Te ngin sa ïaid shakhmat ngin leit ïakynduh ïa i commissioner namar i commissioner i bat ruh kumjuh kum u director jong ka urban. Ngin sa leit kynduh khnang ïa i ha kaba ïadei bad kane ka bynta namar ngi kwah ïa ka jingpynshai na kaei ka daw, namar ka notification ngi la ïohi, na kaei ka daw phim pyllait pat ïa ka advertisement ha kaba ïadei bad kane ka jingïaid thep kam thep jam.